Wembley jong ka Voice of the People. Wembley jong ka Voice of the People Party na maulai constituency uba barat star wel mor panyang hakas kini kong jong ka tayo ka ta ka artre gurisa ulah yar bancurep ya kijing long jiman hakas nong la pengap hadian blami ka jekan a ya ka jak hapud haka tayo bladap hapleng kijai beri khasipna bat kijai penriu karbi hakate ka jing la jurep jongu lalap chipun kijaka ki bala sya penjuluar berwat kisanar sya ki blaker na ka bentai ki ding blathung da ki snong kibiyo jingrap lengba katan besen lalap bakila sya penjual lon. Habekran baklap thai kubon hadian bladap kejing jurep nak liang ba braj ulong. Baka jingwan jingu syete ke ceka kalong banwan jingo iki pajba nong snong jaga snong lapengap. Baru ban sngo thu ia kejing kendu jinge jongki. Bolong ru hakate kejing jurep jingu long ru baka da bu pajba kimat kejinge kedai hi kejing tlot jong ka sarkar. Baru ong ru amsemala ban kenok than ye kejing tlot jagi plet. Handai dei ka sarkar hi ka bomsem ai ki ka bo ka babyang susu ula ong ro bag susu ro hakte ga jingla jing ula labru badan tang langut ki prit para ki badan hakte ga jaka lai ka tri digari lenda ngawan hang ni nakaliang juga party ngawan marway lembat ki palok ki jongi ki members ki jongi nang ni napo Giant Hills te ngalai i mo te nang ni ngan lej ngan ai ka report hakamat juga state executive committee nya keren bat ngin se pej ya ka ba mo ya ka ba ka party kan le nakaliang jongi pi ultimately hi nga so kadai bet ka sarkar mo namar ngaju ong ini way lara yo ka sarkar ka ba mo nadu kinong song what ki police administration ru kamut ki yo ka bor ingim la ban su keno sene setai renga ngaso hi kadai ka jing kensting nakaliang jong sarkar makani kamli kasin beningkong mo nilai i nakawe ka pos ko ipan he ai ngo yublei ba kani ka jingja kam don kanu ka jingja ka basosi mo ka jingdu no ikim sim ki ba koror kum ba kalong kam jingai na kani jaka pa mukro kadang sudah benca keleng ki border ki jungi balik ki long kumni balik ngi sha sim kabu kumni si kumni ngang ong kadaw ba hi kalong ba ka sarkar kam sim khia kam sim khia ha ka jingsha ban pha iki pulit bakin long ka jing singan segini jaka ban ai ka jing singan ki nong song segini jaka ndrei kum ba pi ka ai ka balong mo lai i da ki jong ki khon ai pi ka tangi i ka jing start jong ka sarkar mo gila dep banyak keren ndrei nga sukwa ban point out ya ka ni mo balai bangi hab ban mat te kum ki nong song kani ile ka jaka kam dei ka jaka ka ba kata ka disputed territory mo bangin ong ten rei nakaliang jong ka sarkar jong hinga soi kala de ka total failure fi mo hin perkhat ya kan event nga so snei nga snong nga ri wa mali jong ka mulai mo mong ba ka mulai ka dan hapdeng kam de po border ngin so sngan mo ong im so wi nam ta ki parudo parasnam gi jongi ki pamat ki jing ki border areas te nga so kya ni skoru nakam ta ki nong snong ki basong ki border areas kumne bat ngim suk ni thu pi no wat la rangi song hang tia po sor ngem suk bani ipat baki parado ki parasnam ki jongi khamtam ki song po border nak oi ke por ko ipan menta hang ni la sai sa nu dada kalong kumni mo sa nu pan kamut ki basong ha ki jaka mong border kanili kam disu border ru long kham sapo mo te khamtam ki basong po border kamut menta kin song seir ben tengah so ka sarkar pa di banjeng ting bahkan sheme ki concrete steps mo khang ba kita ki basim kabu ya kan ka jela ka jungi ya ki nong song ki jungi khapun ken perkhat asien sa bakin le ya kan